Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kikaito nakathan bin Ursula ni nakathan riwar mingi kidap de kajing skok pangnut halo kajing klat kendet no jong we nagi para nong rwai uba lambok lang kong klat bagi jukot it uba do ubla klat kendet no menhenen kasngi kal pusantrik ulber arazar pausan uba do la klat kendet no nakadaw kajing pang kende shadem ude nong rwai ublas dangki ubha nakathan riwar ubla rwai kat tu kat ni teli kajing rwai kibaya yo ubha kum kajing rwai ie jepi kablaak do marang ba kajing rwai hakut shadem bat kiwepan kinong rwai bapau jong kathan riwar kumuba one job soklen uba jolin parian uba one bha khongsit baruba frenzy klapha ka khubor snolem shikaying kasem jong ba do bublei trai kinrat undan ringkat bat ki bat bakamensim jong ba do kan shong ja that hakajaka bla penkre yau ya kemet kebasa jong badu antep rasai kesngi kat penyo trik uleber arajar pausan hageshnong kebusyong usa ha urkso wa pathau hapin ursla kum uwei nagi paranorwa bayar wailang nagani katha nyriwar ingi gazungi ngaso kumban penpau gajing dunong gabakrau habidi bajing klat no jong iwi nei norwai ibagi la jues ngabah gajirwai gajung i kum kai i jepi hakut shadem bat kiwi gwe gajirwai ge bai empat pelai te itai di ba lambok lang kongklan ya iba ngila jukot i chini shathain jungi bado te nagaliang gazonga kumu paranong irwai lang ngaso ban pha kan khubor snolem shaki ying gasem gazong i shaki kurgi kha gazong i kumjuru ngaso bha petip shapi kinong krishan gi baju sngap ya gasu gi jungwai gazong i bauni nong rwai bangi ju ya sngap ya gi jungwai gazong i imdan shu nagani ka perthai tu ngishu kerpat ipi ban ya bu jungwai lem khrang ba ini yo balik suk lesan syaga jaka ka bau nong thau la pun krep na ka banta jumi ka bless te kum upara nong roi nong thina than riwar prosla apan pa ya ka jing snolem bat ka jing du nong ka bakrau halor ka jing khlat no jong we ni ki para nong roi balakiu ibat siang kasor bat iba ki bri ju sotanat borok-borok banya sngap ita iba lambok lang kong khlat iba roi ki jing roi it ipi bat kiwi kumta ngapha ya ka karwa snolem igi khun kiti ya ka yeng kasam jong ihi barok kawai bat kumju ru ya kinong kershan ki baju kershan i nakapor sakapor te let's up ba lambok lang kumwe na ki paranong ruai jong kathan riwar mi ni dap da ka do anwat ka bakhia bagajing sodu nong ka bakhrau habang item bawe na ki paranong ruai jong ni itai ba lam khong khla iban ju khot e ba do imdon lang shu ban i ha kani ka sla perthai tingi pha ya kani karwa solam shapi ki bahiyang ki bahasam ki khon ki kiti ki lok ki jor ki jong i ble trakan rar unyai don rangkat bat phi ngam don shibun ki ai ban ong ndai nakalyang ka jong i ngiso bai kadai ka jing du nong ka bakrau yang hi we pe we to ble nang ai bor hapi ki lok ki jor ki bahiyang bahasam para marjan marpa ble shibon let's sok ba ble trakan rar on ai hapi jing jathat pam chukon te khuble ya phi baro kumuwe naki nong ruai bayeng nagane ka than riwar ngadap daga jing susi ban pentip shapi ba hapadeng ka jing ya lenti ka jongi ngila du no yo we yo kaitor ba pau jong ka than riwar jongi balarwa ya ka jing ruai i ya phi hakut chadam bat kiwi kiwi bat ka kerteng jongi kalong iba lambok lang khongklat te ngadap daga jing susi ba hapadeng ka jing ya keren ka jing ya phliu jing mut jongi ya ki kam ki ba dangsa bat ki kam ki ban sawan kansan isu i no yangi nang sla perthai te hakane kapor ngaso ban ong ikitu ki baju sngap bahaya ka sur ka jong i bat ki baju sngutanat ya ka jingrai ka jong i mentau nu kaitor umdan rangkat shu bat ngi te ka jingkar patrit jongai phi kalong na benta kitu ki baju i ka ne ka video ka jonga bangin penlong kata ka jing duai na ka benta ka jong i bain yo ya ka jing suk ha ka men siam bat bain la ban lech suk shaka jaka ka ba utrai nong bu nong thau la pun kre na benta jong i